Uway pulit bala shongthaid bala tip kerteng kumuharka bahadur nyu puprasnem naka Shnong Umdihar ribo district ula jaklem nalaka ying nadu kanin ka step pengam klemon paying shu katkum ka jingitu ki bahaying kilai thu bote urangba ulami nalaying nadu ka por san baje men step bat shongru akawai ka toris sumo klem dara TREA hendrai hadu menta ki bahaying kidangsa ak umdum bat kidang ya ap khmi lenti pia ka jingwan phai jong te urangba kilai thu ru bote urangba udon hapneng ka jing stom bat umpat tip hadu menta udon chano bat nadu bolomi naying upong ka patun lengkot barong yong bat t-shirt barong li bat ka slipar jeri barong jarngam halor ketika jingja jong te urangba nakaliang ki bahaying kilali ru ban petip sekibor pulit ka nampo police station bat nakaliang ki pulit hadu menta kidang wat jingtip baru ban pelong ki jintokit ban wat yo te urangba ngau ramba Shnong Umdihar ngabu jingkerpat lengba kani kariboy news sa barok inong Shnong kiba jong kariboy bat kumjuru sabar jingroy kumjuru wat sadu gauti Assam halor ke jingja jong thau jonga nadu ka khandai terik men step hagapor san baje hadu ndriu baje ei katkum ke jingyu i jong katu kane kinong Shnong thau jonga u lakiu da koi ka sumo rongli reng lawat nadu menen bat kumjuru hadu medasi rengin semla lapti liu kumta ladal ngida kerpat ya kino kibayo i ya u kin pin sumba lem ban pun hagini number kibal ai ko ka screen ka nip thau junga u phong ya ka sopti po rongli bat ka betul lengkon bat ka slipar ba rong jerngam haju ko por u tawa ru ya kajan rong jerngam rongli te ida kerpat epi ba kino ba yo i snoba ban pentip lem sa kini ki number tetang da kini gintin na ai khublei kerpang ya kino ba la banirap lemingi na kubenta ba ginyo biang ya laupa lane thau jonga tetang ring tin khublei sibun